Ki Khynnah ka Skul Mangkathiang Makdoh Memorial Secondary School Pawin kila Pangnud balakut no ka sports meet bakatan riu ka bakila shimenta da ka jingshong shit bat jing rehamed sin. Hakini ka sengi penwa ya kini ka sports meet uba kinjo lang rangtong MDC kamauti ulalong ukongsan. Katba uba Jwin Roy Shadab Officer Water Resources ulalong usembut kongsan. Ukinjo lang bat uba Jwin kila sami ki busket bat memento shabaro ki Khynnah Skul ki belara ki thong jingjap ha ki lumpung ile kai babunjat. Uba Polo Ste Makdoh Principal ha ka jingkren ngongo ha ka ni ka sngi penwai ula ai ka report belingkot shapang ka jingroi bat jingkiu jang ka ni ka skul na du bala seng bat sedang ya ka. Ule thu ya kini ke skul la seng house nem arjar san da ka kur Makdoh pelun da ka jingkmu ban ai ka jinghikai ka babiang bat bajanai na ka bentai ki Khynnah ki bana ki nong kendong. La play kini ke skul da uba RR Makdoh CM house nem arjar san. Uba Joseph Makdoh ulalong principal beningkong. House nem arjar apusan kini ke skul kalapha arpun riungut ki Samla ya le metrik. Na kini kan riungut kila yo first division, hen riungut aga second division, but kiway pat kila yo third division. Ki Khynnah Skul kila yo distinction, ha kini ke examen ha ki san, sao, but lai subject. Mentau snem ki Khynnah Skul kila pass kendai punyo persen ha ki examen bala pelong daga skul. Kini ke skul kala yo first prize Independence Day March pass bala pelong ha maula snai, ha ka bala shimenta di ki kat kendai tili ki skul. Ki Khynnah kini ke skul kila ra ke champion cup ha football tournament bala pelong daga bhoirembong sin RD block. Ke skul kila ra ru ya ke first but third prize ha ke jinga cop drawing but quiz competition bala pelong daga state forest and wildlife department. Uba polioste uloong kini ki jingjap kilong kiso ben I bagani ke skul kala le ha kini ke snem bala dap. Bat la ai tin khublei de uksan bor Makdoh shabaro kinong le bha. Sejid belum mujaj rei telah jenjar hi yang doman ai. Le tu am distance blue house nakam kamnya ben kam cikai kendian tu am distance baru ki house le tu am distance dia ada tik jengpi tu am distance. House, come on. One mile the way. Parang saya climb down. Ting your ticket to fly speed. Come on, Blues, come on, Red House. Kejeng ya kun kalong kami tenara deh kata-kata, come on. Ni lah ikut menang dikut so telai. Come on. Blues, alare. Red alare, come on.
Kejingnya pun belum buat itulah ada kata-kata. Baru hati bilang kita klien wow. Come on, mana berjam, now pen klien sisu, come on. Now we klien sisu, wow. And now what a big cross to the line now. Pekerjaan ikan ke skul, idon ru nadu I bak J shadap, I belong ru guest of honor mentak seni, belong ru iwe ni kiri orang bak, I banok senyang ikan ke skul, idon ye bak Joseph Makdoh, babu Joseph Makdoh, I belong iwe ni kipaya ki baskem, jokan ke skul nadu ngangit nadu ke basdang jokan ke skul, I sekretari jongka sengkur Makdoh, Irang ba Shillong ai bor Makdoh rang ba Shillong jonga umpowin nong nu iba uam shal Makdoh long ru kumurang ba Shillong jonga umpowin pedeng iwe ki urang ba kiba ngamla ban jer gerteng lut ai kubli gerpang roi doktor mo ibade I president jonga SMC ngis ngo sarong bat ngis ngo kemen bagani ke skul kemudian hapo pedeng klau ladang ipet yaga saudong juga ni ke skul wi itang ka klau andre udon umaulen nai ubat thaba besai ya kan ni ka dong berkathan ke jongi bat ni sno sorong ru wangi yo president juga SMC baderu doctorate boleh sibon ni phiba bat inget ba kidon sibon kira orang ba kiba klau nakakur Makdoh hagaba kan ni ke skul kelayang hadu kan ni ngait kadi ke jingno senyang jong kini ki reurang ba napo kan ke kur Makdoh ai kublei yakinong hikai iwei pe iwei baro sa saungut kinong hikai po kan ke skul ikme ki pa ibayai kershan ni kan ke skul tam ye phi wei pe iwei ki khana skul ba e iba pule ha kan ke skul ke ba pi phi ke dau ke ba kongsan ke ba mangi baro nyedon ha kan ke sngi ngasngo kemen sim ban yo ya pi ki kena skul iwe pe iwe rengkat bagi kime ki pa bat irudon burom ki badan hagani sni ngatang surung menen ate na po surok chani nga perkhat ba tip ka skul ka ba terpot mopot mon marba kani ki sin ka ban kong ka ba ngan wan po kani skul rung sya po cloud galang ti ka ba habyai mo ka ba khuru kharam hendreng ngasngok men ba andang la poy kani ki jaka ngasmo ko mga poy siya kaway ka jaka nomor kata ka quality standard kabakan di skul ka don adang apa iki performance ka jong piki kena skul ngaras ngo hun si siya ka mansem panai ni Shillong nong kendong nopo kan ni Shillong umpowin nong no pila ban le hadu kan ni ngai ka jing khublei ka ba sikat dai ya kinong hikai ba ki jong ka jing trace tong ka jong phi barang I compare ya kata ka tulop ka ba kinong hikai jing kiyo ngatharai kampat long ya kata ka sacrifice ke jong phi na kaman taki kinal skul ada ngapet iwe activities ngadu garkom ruai ke jingshat ke drills pat ki match pass ada smuhun ban pe ya katu ke match pass ngalet keleng ke skul ban sim salute ha ke match pass ke jong ki hendrai katu ke match pass ke baki le hapo kan ke skul Mangkathiang Makdoh men tak sngi kamtam gitu ki Khynnah je bakham he ada smuhun isya ban pe ke jinglong discipline ke jong phi asno ban ai kuble ye pi wei pe wei ki khana skul be menne kat bangadang shong hane ngapit keleng ye ke skul ke jong phi ngai idon shibon ki jingtho ke badan jingmut ngamtip lada phi ki khana skul phi poi pulin am ki ni ki jingtho awei na ki jingtho ka ba tho hang ni gong kumne today a reader tomorrow a leader mentak sngi pidai ki nong pule kot lasai pindai ki nong yalam ngiem ha ka jok ka ba ka jingnang jing start kala nang keu henry snow si pada ngadong ipi
baldangi pet ye kinong elam gijongi haga jela gijongi bon kinong elam gijongi ki bom dadon ya kata ke jingnang jing start ke babiang ban jalam ye ke jela gijongi snausi adu kata baldangi yo ye kinong elam ki balong nong elam tang da ke jing don bor tang da ke jing don spa ke kari jongi ke nampo shano ngidon kamban sei kinong elam ki badon ye ke jingnang jing start ngidon kamban sei kita ki visionary leaders ki badon ni ke jingga ijingai ladangim don ni kita kinong elam ki badon ni ke jingnang jing start ke jela jungi kan sakut hajo si hajo na kata kadau kumba ong kan ke ketin ngida khmi lenti bat ngida angnot e pi wei ki kena skul bai pa pinlong kinong elam Skul jika sebenarnya berang jengi kenjolang rentok bah tidak siap jadi salut pada kamlong kebesar panjang juga kita hadukan dan nyambut mengenai pimpin lakenya kata Skul sana nampak kejing proyek kejing piwan siap jadi salut. Skul Kapten Insyaallah Mika Salut Kapten YM Boglang Lamare and placard bearer Angelina Makdoh and flag bearer Risan Lang Shabab. Sachisen ngai terpar kikpa kan ba kikena kishim Mika Salut siau kha ban tapti na tabta jogi. Jingnong jongpi kena Makdoh, placard bearer peacefully Makdoh and flag bearer Pantamai measuring. Tapti nampak Garret House. Semua tapti nangta ke Blue House. Ke Yellow House, ban Kapten dari Ikrau Berlang Makdoh, placard bearer Ayom Pernai Makdoh, and flag bearer Sibana Singkli. Tapti nagamta ke Yellow House. Yang salut jom di Greenhouse, Kapten Hamel Lapenda Belamare, placard bearer Odalisa Measuring, flag bearer Heju Hi Wanki Pale. Tapti nagamta ke Greenhouse. Ibabyang nadong syedong. Ila ai ya ka jing hikai ka jongki lengba ki kot puli haki subjects ki baper kat ki syllabus ke bangidon haki school
Bat ngi I bahakata kalyang ru di Khynnah Skul jong ke Mangkathiang Makdoh Memorial School Kim Samla Saadir ngi I bakiwan syakmat aki exam katno kalong kemen katno kalong kebadap mensim yang ngiru ibayadon bentak kentiat kensoit na kendong ngiru ia kajing ya shimbanta hakiwei ikam haka social haki activities kibaper ki arts bat kiwi ki participation ki bapilale bat hantar ngi I bapiwan hakmat pipen paulo jong ka kerteng pipen I la ka jong ka jingwa ka jong pi madakas ngi pan ngi I hangme ba kadei ka sngi penkut ia ka sports ngitip ba ka sports ka ai ya unong ya le kai ya ka jingkot ka jingkia punyo ya ka met ka baksa ka baklan bangin light na ki jingpang but hagaju kapor nyu I ya ka jinge trailang ka teamwork gidon hangni ba represent haki house ki baper Nidon ka red house, ka blue house, ka yellow house, but ka green house. Haka senior but ki junior kunjo. Ibalay simbanta habaro ki jingyele kai. Ngingay skam bakane kan wanra ya ka jing mentoy. Hilayo ya ka jing hikai haki kamera kelas ya ka jabin. Mentapan ya simbenta panlong ke jing mentoy hakamet kapat panyo ya ke jing kot ke jing kia ngi I baka kene ka sports kalong ka badan kam namar kala pan ai kam yo bril kala pan ai ya kano ka bangi kwa ka bangi terang dapi kwa ka nam ka burom kadon haka sports la dapi kwa ya kaspa kapeu kadon haka sports namar ngi I bagi baruspa I nongyele kai ilong ki baruspa I kantam maki ban ya kiwe I business ki bag kam pedeng lane ki bag hamrit dan namar kata ngi I ba gajing long aktif jongi haki sports kan pelong yang I hakawai kasngi panlong ki ba I ya gajing renti bangin yo ya ka ka bangi mut ya ka bangi tumu namar panakan ne ka lenti ngila pan poi syakathong ka bangi mut ladang ikwa hakan no kono ka liang nginlong ki ba pau hangta lada ngilep ha mereka ke badan kam kalong bangin hapan IT yelede hapan stom hap practice makes a man perfect ngitip ya kata